ka Khasi Hill Autonomous District Council rengkat ki hima ki besyakta hak jingpen bekpot ka Bandungkong kilarai ban yang persya ia ka soskula balasoi de ka Sarkar Meghalaya bat ka Sarkar Assam dangshen hakanong ba Delhi. Habakren bat kilat patai kubor hadien ka jingelang bat ki klik nong sinsyar u executive member katnat ilaka ba jamborwar uloong bagisan teli ki hima kentup nadu ka hima melim ka hima jirang ka hima nongspung ka hima nonglang bat ka hima jerngam kilapen pau ba ka jingpen bekpot ka baladep ka lakta jur ya kitei ki hima uloong ru bana ka liang jong ka council kila shim da kawai karai ka bakhado bakin ya kendu biang haka arfun riu terik ban shim ye ka sin jam ka bating ban yo biang ye ki jaka bala syak penhap jubor syak jela Assam. Ye ka yu kala wanra sipun ye ka jing persya bat ye ka jing bomhun khamtam nagi trai jaka nagi trai muluk ka bangi ong bagi tekilan owners nadu ki simat ki sinong ki right ki it ki hima ki jongi khamtam na ki santuli ki hima ka hima mlem ka hima nongspung ka hima jirang ka hima nonglang bat ka hima jerngam leadership ka ba ka jingi pun bet yu pun usam ka ne ka fiswan ka pementa kala kata sibun yaki ni ki jaka ki sinong ki area jong ki ni ki santuli ki hima ka jing khot ka jungi ya ka ne ka boundary committee kan long bangin ya pleu jumut bangin ya ai jumut ha ka be dei kumnongin le na ka benta ka ne ka jing sakta ya ka ne ka jing penbekput ka baladat ban yesoi ya ka MOU omtang ka MOU henrei ka agreement don akmat jong ka Ministry of Home Affairs jong ka Government of India akmat jong Home Minister de nagalem jungi ni suku bakane ka de kam ka bakhia ke de na kata kadau menta kene ke meeting ni la ya discuss kham slamba bat ka rai ka bakhdu ka bangisim menta ka lomba ni la sifarno ya kene ni la ra no ya kene syaka arpun ribrik haka bangin sa Iceland ya ka final decision kumnung ya nang ni syakmat na ka benta ba ni kren bat da ka bangi kerman ba unla ban punbek bat ban ni khunru bangin la ban pai pat ye kita ki jaka ki bala tanhap jaka Assam bale sai ye kene ka MOU ka hakene ka phase 1 ka pementa yu no boundary ka khlam ye dei kat kum ki ka report jong ka council ka bangi apha sa state government bat ka khlam ye dei ru kat kum ka report jong ki Arctic Regional Committee jong ka sektor bat ka riboy sektor dei na kata kadau baka sawanra kan ka kerum keram ka sawanra kan ka jing pomhun apden ki patba jong kini ki hima bat kum juru ya ki patba jong ka jela ka jung aga bidai bakane ka jing pembekput long nagalem jong ki hima totally kumot ki persya number kum banglaong ka khlam ya tali bat ka ka ba ka report ka bangi penkre na ka boundary committee jong ka council bat kunjuru ka report jong ki regional committee na ka west sector ban na ka riboy sector ka ba mangiru ni dei ki namba bat ka jingbom kentup jong ka sarkar ka jingbom kentup ya yangi ki stakeholder yangi ki tribe jaka ki sinong ki hima bat ka district council bat ka jingyasan kejingesan buri ya kene ka MOU kala pelong yang ni ba ngin numdan ka jinghun ngi kwa ba ngin hapan pendek yang namar ba mo kita ki stakeholders ki ba ya bentang ada regional committee iklam khot ban ai di menjur lang swa ban sai ya da di member di kan sakawi di ban sutu paham ni mo Assam ban ni ke pership ka Assam kani benta ki baik ya kerni ko usah it is purely under the state government revenue hangi ide ki jaka bahaka 6 schedule district council bade ki private land ki non spong territory
Malim Simship territory, tidak ada concern jom kita territory. How will you sign the agreement? Ladon resolution na kini nagahima ng state. Ladon resolution na kahima malim. Kila ka state government jom yang Meghalaya. Kalau sesuai ke MOU pada agreement claim ka concern jom ki territory. Kalau murong. Yau CM yo chief minister ka Assam ngamawi namar bakadi very much on that state government. Nga thai la shai la chi sil da poya ki jaka jong Karbi Anglong unha pan su thuk ya. The rule of the Karbi Anglong atumas disu. Nga thai bisu thuk ba legally na takadaw the MOU ka mat ka agreement ka gesoy. Kam syong nongrim kat kum ka land holding system dunia ni namar gide very much under the tribal area of the sixth schedule. Baka juga por giruling juga Supreme Court from time to time. Kapapan kan mau ini bagi di private land. Kabahang di pada kira deki revenue land. Jaga surta. Teu ship ni kan kasam ulong free ban sign ke MOU. Kalau ujungnya long free ban sign until unless it has been resolved hagi territory daki land. Ngatai bisu itu ya. Tada umi kumbal au PM baka final decision jumi kan long arbunri baka bagi nong ikmat nak di kesan lagi hima rengkat legal expert di jongki. Di muktiar jong mo mensuat jong di muktiar. Ini ya syam ban sim ke final decision jumi. Kita kilong di ka norim jumi ke.